Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Namar ka jingki udor ki marbam, entuklar mardor, ong ukon ratsang ma. Menhinen kasngi, kalai tarik unai tung ar hajar ar polai, menteri rang bak ka jela Meghalaya, ukon rat kon kalsang ma, ulah keren jam, pantuklar mardor, halor ka jingki udor, ki mata hayo, henrei, ula ong, baka jingki udor, ka syong hakayo, ula ai nuksa, habakang dok khana bar, kador jong kadok hakakiu, bat kane kadei, ka anjong kayo kahat, bat kador kamur, ka syong haka jinglong jingman jong kayo. Laban kedo, badang sien, UMLA ka gambagre, usaleng esang ma, uladawa, baka sorkar kadai bantuklar, halor ka jingki udor ki mata, namar, kalak tak ya ki baduk basuk, bat ya ki baduna ka jingyok jingkot, ka jingki udor ki mata, kadai ka kam jong kayo kahat, don sibun kidau, wat langi pentikna, ban pet ngor ya kador kamur, bat ban biang ka jingwan kimar bakongsan, hayo, laong ukonrat ulaong, baka yo ka syong katkum ka an, jong ka jingjur ka jingdawa, bat ka jingdon kam, namar habajur ka jingdawa, kador ka kiu, kum ka nuksa, habakang dok ha, banwan rak nabar, balap dawai formalin, kador ka dok ha ka kiu, bat kine kidei ki jingji, kumba julong, bat nalor kata, ka syong hakabor jong ka jinglong jingman, jong kayo, laong ukonrat,